hublaya pi baro ngadai marina kasinong try jonga dai na lecture ba ngapriang sngubhaya pi baro shagani ke channel jonga lecture roots menta kasngiking pi ngamut ban shet yaw new jingbam Macaron kinde pitep kide ki wei na ki jat jingbam thiang ki ba pawnam hangne France nila ru ban chem ya ki habun jat ki jingmat kum u chocolate u strawberry u raspberry u pistachio vanilla badaki wei de ki jat jingmat ya kum kini ki jingbam pitep ki badai ki jingbam thiang ki brioche ki ju ai kum ki jing ai sngewsih bat ki ju pendon kamru kum u kek tenrai baya tho shani tip ngan la ngam la ban shet kum ni ngan pyrshang la ke pyrshang pi mo bat kini hangne ki marbam ngalapan kre ngadon kamban kle khandai program upudar jong uni u shana budam almond nangta khandai program kini ka shini bala teliat penluet bha bat hadian kata ngan kle milai langkum ni ha kini ka bol bakham he ngan the ya kini ki sau teli ki peleng bali da kani ka kor jing syo ngan syo ya kani ka peleng bali haduh bakan dalong kum kayor ha kaju kapor ngan kenther kendiat ke sini menta pio i kelas dang ban kelar ben hadian bakal kelar ben kum ni kum kayor ngan thep saya kene karong kabadai karong jingbam ken nila ro ban pendon kam daki wei de ki rong ladang ikwa hadin bangal adep kle e karong ngan thep saya uni upudar almond menta kan kle milai bahaya kini baro ar pio i bangai kendiat karong saw ula kelaping kum ni bat la long ready ban thep ha kani ka plastik knang bandub yo ya kimacaron ki ba pelun bat ki balong ha kaju ka size tamba ngapat jumlien ban pendan kam kum kani ka pla pioi lami lang nang ne na kleru kam dei pleng pi ke basuk menta bangala de pen kre ya kini ki baping ngan pen kre no sedaka wei pat karong kenang bangan dubyo ya karong bajerngam ngan kle ya kini karong ke bastem bat kini karong bablu ngan kle milai bha haduh bakanda kelarong jerngam ken pi menta baro ar kini kila long ready bangan net shet no ha ka oven bat ngan shet ya ki tang khat ar minute oh mp kala Phlop kata ka jing shet jonga pek je kim phu bat ki dam senda akum ni karong ru kam ne kum ju pek je itenat do rei tang bangan shipyrshang la ke pyrshang ban bampat tip ulong kumno ha ka jing shisha ngidei ban pendat yikini baro ada ka cream ne da ka jam i phi kum Macaron badi hadukan hato ngan chumat kai pat ubami tang ba ujam phi shroiñ kum utu badi hadukan oh ngadan ka wei ka idea ngan bu no eki shwa hangne harut la dioche Paris kedai kedukan ba pawnam badi ya kini kimacaron
Dia ke idea jonga kalong ban chulai thi no na kane ke dukan ken. Pet mo kila ada song bahade hakani ke sendukot. Ini pet kai mo bang hati na dukan ulong kumno. Wow. Ab mo ngadapan iya pi. Kumuni ken Macaron mangalakwa ban shet. Tang ba ngampat nang pi nan sa shipyrshang haduh bangandala ban shet kumuni. Ibang baha day. Nengkong ngan mat yu niu so badai blackberry. Hakacing pet jonga uni uso utab kum uso lang dekur. Thiang tu so pi. Oh pet kide kerit yau. Daw ni usla ubalong rong kumu ni jingbam hi. Ngan mat kai pi mo. Ulong kumno. Ujau malamala. Haduh nyepit kai. Pet hangne hapdeng. Utab long kum ukek. Kat ba ke jingtap na jrong ke shroiñ. Bat hapo pat. Ujam baha. Pitip balai. Namar baha po. La pendap tang dakiso. Kajam. Bat ke krim. Pet. La ibang baha. Shanie kibriyo kia bam yau. Kum ujing bam thiang. Bat kiju bam yau. Enda kiladap bamja. Naruk bangadang syudap bamja mentan-mentan. Ngan bam jingbam thiang no daw ni Macaron. Ngas enjoy bam yau tau jingbam thiang. Khlem pep ngan sa pyrshang ban shet biang yau. Haduh banganda job. Bat ngakermen ba piro pinse pyrshang ban shet kumuni. Namar ba ubang bah tepi. Di takat tu syapang kene ke jing shet ba Phlop jonga ya uni Macaron ubang abang palat ban bam. Bye bye. Saya sngsuk baro. Let's ngau bahawat klet ban subscribe. Hak channel jonga like Terra Roots. Bye bye.